ngam syam layam ngalasya peniam ka honeymoon jong senrang ne endor kala kalalong kacing mayan peniap riu kalong ying kadawa ya kacing token jong ka CBI ka kabala sedang kong kacing thok syong kurim ka bakamen na ka benta uraja bat ka sonam kala kalalong kacing mayan ka basngosi kabala penkendit ya ka chat penriu bat kabala penmi ya kacing dawa ban penong ya kacing token jong ka sarkar pedeng kita ki arngot ki bala lek na endor syaselong haka arpu artarik jong penai me kila jar ngai no tangadin shisngi hajan Osara Hills kabadon marjan bat kalum cera punji kaba iternat bha mentaharin artayo lalap ya kamet jong raja kabalap ut bat ki pulit kila pentikna bala peniap ya u da kaba syarkai sabar jong ka yingsa jong ka rakuan si haindur ka postar ka bahe kabadon ya kadur jong ki teki arngon kala kring ya kacing perkhat jong ki paipa ka kubor ka ongkom ne ka mensim uraja ka kerpat ya ka sarkar pedeng bat ka sarkar jela ngam syam layap la peniap yanga to ai ba ka CBI kan toket ka kubor ka basngusi kala pendap ya ka kala kalalong ka ka basngusi ya ka ba ha ka bastang kala pau kum kacing ja aksiden da kacing ting nomor kacing ja kan san jongki ki bahaying hasem jo kita ki arngot kila persang bane kendo ya ki ponsin apa kacing persang kem syamlala kato kane ki bahaying hasem kila lech selong ha kacing persang ka bajor ban wat ya ki kacing wat jongki kam syamla urlong kabala penlong ya ki ban lech phai biang se endur ha ka bakila lech se ki borsen charge ban pan cingara kham hadin ki pulen kilalap ya kaskotar bagi teki arngut kila simwai kabala ino hapo kacing ja ki basuba kane kacing lap kala penjori kacing ting na kabenta kacing singan jong kine ki arngut hadin kadwe sngi kabajan jar lalap ya kamet jong raja hakawai ka krem kabajeliu bha lapan sisa ya kacing long jong u da kacing tho ya ka kerteng jong u ha ka kti jong u kacing subah kelanang jur kat baka sonam kadang sa klem lau kalong ying kala subah jur bakadon kacing lek boman da ka banget bagi teki arngut kila ban syara bor lani syalute bat sya penyam hakawe ka kubor ka bahe uhe pulit ka is kasihil uvi vex im ula pentikna ba uraja ula sya penyam ka kai pot hadin kacing toket ka pentikna ba uraja ra kuban si ula klatno namar kacing mensau hapdeng kacing thau ya ka kan hun toket ba kerpang lane ka SIT banyalam ya kacing toket men jong raja wipin ra kuban si ula penpau ya kacing sokhya jong kalong ying bat kacing dawa ban yo ya ka hok ni dawa ya kacing toket jong ka CBI halor kane ka kam lalap ya kamet jong raja ha kacing jengai ka bajan arpsan kilometer na kajaka bagi peniang ya kaskotar jongki la suba blo syara bor balara syawai saudong falls ulaong kamla banlong bau raja bat ka tengah jong u kilayam da ka peniap ya lade nginget bakane kade kacing syara bor salute bat sya peniap riu kat ba kacing bitar pai ba kanang kiu bat kicing keli kinang me kalong ying ke bas ngosi kadang beteng ya kacing lek jongka banyo ya kacing toket ke babnya bat ke ba klam liam ka postar ka baron sabar ying jongki kayang kom kacing penkan mau ka basai ba ka hok na ka benta menta kadang sakon